Halo, parlok kubli shibun te parlok hakane ka video nganai ka jibun tip ya ki kam balap lat ya ki artali ki requirement kaban kong kedai ka AFS upar Shillong bat ka NICE jowai haki pus jong ki komputer teacher te parlok pet hakane ka video ngan pencai jepi ya kini ki artali ki requirement balat ha upar Shillong bat ha jowai bat ki jingdon kam jong kini ki pus te parlo wat clear banai lat ya kaneka video bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel te mentang ini pichwa ya ki kam balat ha ka AFS upar Shillong ka badai ka Air Force School upar Shillong ka code application ya ki candidate ki benang ban keren bat bento English ban aten ha ka work interview ha ki push jong ki computer instructor Bat klaset pensumit ya ke application form ko jongpi kadai ha ka khasantrek member arjar arpulai te ha ki post jongki computer instructor ke badai ha ki post jongki contractual basis bat ki nombor ki post ke belat ke don tangkawai bat ha ka jinseu ka bakar arjar transfer ha ka chibanai bat ha ke essential qualification part ki shim me ke belapendap ya ka system ka diploma ha ka computer course kum ha ka PGDCA MCA BE na kanu ke government recognized institution but haka selection process ke kantup ya ka writing test teaching aptitude test bat ka interview te komno fill up na apply namta ka AFS upar Shillong namta ki post jong ki computer instructor job te perlok lada pikwa ban apply pia ha ban attend direct ha ka work in interview bat ka exam ha ka khasantrek member arjar apply But ki dokumen ki ba pide banwanra kadai ka biruta resume ka education qualification marksheet photocopy jogi certificate but ki original document but namta ki kam lapnai da ka NICE jowai ka badai ka Nakati Institute of Computer Education jowai ka code application ep namta ki post jogi computer teacher but kelas dat ban sumit ya ki application form ko jongpi kadai hadu akhat lai trek Januari arjar arpsau but kane ka jaka ka don hajan ka OBK complex lat thalabo jowai meglia niau khnai lai iwe san not te hakini ki post jong ki computer teacher ki number ki post ki blat ka don tangkawai but ha ka jinseu ka bas pojar ha ka shibanai tilada karang kiu kane ki institute ka tulobro kanang kiu but ha ki essential qualification part ki shim me ki bala pendap ya ka course ka basisnem ka badai ha ka PGDCA BCA BE but BTech but ha ka experience pite bendon system ka experience ha ka teaching computer related subject but pite ru bendon ya ka passion ban pencil thu ya ki student te komno fill up na apply namanta ka NICE jowai namta ki post jong kineki computer teacher te parlok ada pidon kamon bat ka karan pule filam na apply online lengba ka official website jong ka NICE jowai bat lada pimnang ban apply online pila ban send ya ka CV lani ka resume ko jong pi lengba email te ka link ban apply online bat uni uji email ngalabu a description jong ka video te select check te lada pidon kano kapat ka bapim patchai bha sewa ban komen ha kanika video te parlok tang kini jibentip namta kini ki post balapan lai da ka NICE jowai ban ngin saya pekpat ha ka wei ka video kublai shibon